Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kun nyodrep National Awakening Movement haka khat adrup klaling kot arajar apun rio kladawa ya Khasi Hills Autonomous District Council ban pendam no ya para wan sub paradi bat para Shispa Rupra 3 jong ka Assam and Meghalaya Autonomous District Constitution of District Council Rules ka khandai pasan pawai ka plela de ki wepat ka jai bin rio ki bam de ki Khasi ki bayo ban long ki trashnong hapo ka jala Meghalaya ban thap vote bat banya khun wat di election jong ka District Council Hagaji karam kilat thai khubor hading ji do yak executive member ka bakmi ikatrat law ka kong dei th majau working president ka khnam uba Thomas Pasa ulong baga kong majau kan sara ekani ka jing turwa ka seng shika executive committee banya thre tai sani shoban shimye kanu karai uba Pasa ulakin thoru balada kinong thau an kimtre banya da yak district council da ka an kan long len e banlong nong thau an Kalian ngajongi keseng mentah kesini sasisim ni lawan jenis pok kaki CDC man bodin halor kawai ka city ke bangil ai pok ka mi jong CM haka pratrik jong April arja kusan barang ni city ka cikerpat ke jongi ya ka isi kolong bat penkelano ya ka edi rule ke basis pa arupra bat kumbancu batai history kendiat bayakan ni ngil ayat nadu war zakatsa kena jing dawa ka jongi haki isi haki CM kiba pair ba pair but April ni wan ra sene ka isi but namar mana kalian ka jongi ni claim yo panuno ka juba ni claim yo I ta kidak kishen let's say ban kalai ni ka rule tingi wan ni kendu ya I CM henry ICM I bon kam mantang si tinggal kendu no ya IEM babat ya ka law hang ne poki CDC I kong deiti bat ngila yo banyak kendu I banyak keren halor ni kamat kumban su batai janai bha ya kani kamat pi hagi ni kinjek sini kala mi biang kata kerja keren ba daiban aila di udakar mentah buat pod council swa kani ka garo election but they halor kani ka jing setting ka jongi ngila keren ni kamat do orja ka sa but kani ka benta ka bangyong idi rule sis paru khara ka keren syapang buta ubriu dan ka briu ka badan ya ka hok mentah buat pod council ban kani ka an kum bakalong haduk mentah ka ongkum no ba unu breu ubam dei usidul trai kat kum ka ST order 1950 unu breu ubam dei usidul trai kat kum ka ST order 1950 umla ban thebut handai ula lada udai permanent residence but kani ka idi rule ka basis pa arupra lai pada ka batai kamut ayu permanent resident kani ka an kong ba unu breu balasa khat arsnem syaneng udai permanent resident ladang penwandur hai kentin gi basuk kani ka an hadu menta ka ongkum no ba unu ubam dei ukasi unu udakar balasa hang ni palat ya khat arsnem udon bor ban thabot apa dis council ba udon ru ya ka hok ban nikun ya ka election MBC dan kalian ka jongi isong thu wa kani kadai ke ban wanra ka jing ka jing ma ka bakra ya ke district council ni nataka daw na kalian ka jongi ni kwa ba ka council kan penkelai kani ka an khnang bangila ban khanglat ya ki bamde ki Khasi ban wan thabot apa district council ni ban wan tuklar ya ki kam ki jam jong ka council ban kalian ka jongi ni la tho sya EM law lembaga ni city ban ong I bahaka para ka basispa arpra iway sop paradi ka boong provided that a person not belonging to a scheduled tribe specified in part 11 Meghalaya of the scheduled tribe to the constitution scheduled tribe order 1950 they ban delete no ikani baro but they ban bujili no daga batho ba ubala ban thabot apo ka KCDC udai ban dai tang na ka jai bi Khasi kala bet bi kara kantin ban ngila kerpat ru ban delete no barok kawai ka section jongka sispa arupra lai but haka jing so thu ko jongi kani re ka kam ka basuk tam ban le ka basuk na ka basuk tam bangin le kani la dangi kwa bangin ada hi kunro jong ka district council
ban ngim dai ban klet baka ka sik sidul ngila yo ban ni ada ya ka julong kerpang ka jongi ka cek bedulung pi kamdan ka willpower haki siam paro in detail ngan batai pi kidan lightly ke district council harga than chate lammi hapo Mizoram kalai ka mara ba ka chakma pinda pai ya ka idi rule ko jongki ulai utho kom do ulai utho ba ka lai district council ban tabot di tangulai yo mara rum syo ka mara district council utho kom no ba hapo mara autonomous district council bala ban tabot di tang na ka cek menteri mara halot ni kana urem ni ong bang ni ruang ni bala ban tabot hapo khasi health autonomous district council udai ban di tang na ka cek menteri khasi ugaru udon la ka jong ka district council cek la ka jong ka practice la ka jong ka reti ka dostor ngin kuat bentuk keluar cek bat ngim dai ban ailat ba kiwit dengan tuklar ni bat anong ki lada kum kinong thau ai ngim tre ban yada ya ka district council dakaan le no ei ka julong nong thau ai le no ei ka julong thau ai marlada ka wan ka jing mensau ka jing klik kan segini ki bangila da ICT ban le ka kam kena ngi kimi linti gamba nakalyang ju EM yang ba in ya keren bat ke isi in ya keren bat usiem kalau kini bentah bat lada don kam kinle ka kam ane nakalyang jongi la keren syai kani ka dei ka bat don kam tam ban le pi ki isi ki blada bro ilawan ai ngila keren kila pula kaja no ni kum ki bro ki ba kum ka party ka bam da pot council hele ka jing ki klik ka don kum ju na wi kamut bangi hapsong pot council bangin terai ande ka kamram ka jongi ban pendap ni hab ban pendap ngimla ban wan tur ka jubor sepo ka dis council bangin khau yung gila klinti ki balong undemocratic rek kam ka jongi ri ba halor ki mat ki jutang ki bakhan niwan ban ya keren niwan ban penseu sya ki babat apa ka dis council bat lar kimle ini le kumno habakut upat ba balong kedra ki ngi lo accountable no ya ki patang ki ban wan bat ki patang ki ban mentah nak tak kadang ngidon tang ka jingkerman ku bangi la tho ka ne city ni tho bangi don ka jingkerman ba lembah ka ne ki isi ngila ban yo ya uso ba tiang ki bang ngila ap na doa jakat sa pi kata kamlai makidon ki konsumsi ki ba don ki ba ki cek benre ki ba yo ban tabot tarau ki hap ya klelang henry ong pi lada hakani ka mat na kerpat lada pibu ya ka parti ya kamat lani pinbu ya kari kamat kadi ka choice ka jongpi yanu hinbu kamat ya ka parti lani ya kari lada pibu ya kari kamat hable no kini mador ne lada pibu pada ya ka parti kamat de ini ong syukum no ne nak leng jongin ong pi kadang la kabor kadang syak kakam ginwan ni kum ni ting la dai syam ong la su dia mong hirup ba wan si tan le kum ngi perkhat nam ta ka pateng ban wan de mar la syai la da jia kawan ka ji tungku kawan ka umsau ka lemba ka jin bam trekam kini ki ai ki bakran ni tingin ong ni la ada pendap ka kamram la jong ni bam do ka bang la ada pendap ka kamram la jong kenang ba nginum yo ban ong ba jindang ngila alik dis council ban tempat ban penseu le sikanum dia ngila wan ngila le kasong pada dis council ka iwa kan le mar pai ba ola put ku boriki